ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Hagasngin kong jong katayo ka khatsan tarik urampang arajar arpuai kila don ki pait ba na ki katto ka ni tali gisnong ki bahap hapo ka Mairang Civil Subdivision ki balahap banyai kijat wat palat pau kilometer ban lek bela ne lek trei namar bom don kali kila don ru ki balek trei ki bom ko asatia ban ra kali nrei ban yai dak kijat kum kadak ban Krishan pura ya ka jing sange kamai ki kali balakhot dak Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles. Kakenhon jong abate CTV kalalap ru badon ki skol ki bom shimlala ban penlong skol namar ki nong hikai kumju ru ki khna kim yo alat satia ban wansha skol haga jing bom don ki kali kamai lai no tang kitu ki basa hajan kilala ban wansha skol. Wat hapdeng ka jing trei shirhem ki association kali baper baru ki kenhon seng bhalang ki ba ap hakilat baper ban pek yo don ki kali ki bashim kabu ban mi kamai to lalap bahadong ki ingding ki kali naduk ki kali private haduk ki local taxi ki yang harut surak namar kani kasngi kadai kasngi yo dongki ingding haba persyang ban kali balai kimi kamai haba kiwei ki penlong ya ka jing sange kamai kajubab naki kalong ba namar baki lek shim dawai ba jarang khat ba kadai kasngi yo kumta ki her ban lek siu lek tada no artat don pat ki baong bakadai ka singyo lada omwan ru kabu hagajing ya ki pat ba namar hanong kendong omla ban yo ya ki mar ki mata tang na gidukan shnong khamtam bakayo kalong tang sisien sitayo kumta hagasingyo hi omban si ban mi kamai nrei baro naki ki penpau baki ai ka jing Krishan ka bapura ya ka jing khot sange kamai kali balakhot da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle halor ka jing kio palat ka petrol bat ka diesel sio noken ba ngi ro ba balate la janjar ka lek kawan jing balar biang ba ngi ba balate mun sei hab lek ka jing jangai te la jangai khat wai khat ar kilometer trail don min te pravaje ngi hap ban Krishan knang bangi nong balaro kam yasok ban kalek kawan engawan ai dawai sniang nang tai don sistem sniang baki kali private baki la bor khela khang pade to ngi khlam kwa kan persaya ki ke bor kai ni don kam tilang kai ki sunolang kai hap Krishan hi ki te mai i bor don kali te khlam don kali te kede i bor don kali te hab don kam suno kak tilang hi kai la kiu plat eka umpnyang ro ni lakta maki manduk mansuk ro lakta kiu bai kali maki don ki kham hyar ki pade ka por khai kila don ka jingkmen ke yolang kai por khai kal bala dei ban hab Krishan maki kham sutna maki don lang wi bor khai mu ki wei pad i wei ngi hab don kam ya ka ba te kala sing sem jing marba dang yak jat na pra kilometer aga jingpang masih ngi hab wan hi ban sim dawai kali pede kim cha bang kamai ti long kumnong ikat pat ba kan kapan kloi na ting sokar ni ta kai lakio ko ba kali ngi ro ki babelas ni sno kalong do nong kai yap na kai jing balai long balai spice ni ba kali kan chang do ni pok kalong span kalong jenjang jing etel ni barokhait na do man mi ustad yang niแต่กันนุ่มๆก็โนฮีก็ว่าดันก็โนก็จริงจ้ากันดันก็โนจริงจ้าเลยก็สุกอะไรก็ว่าก็บางงี้สินี่ชาก็ลงไปแบบตั้งอีกทีก็เลยแบบ emergency หากไปได้บักปังนั่นแหละบักอยากเอ็มก็ท่าตั้งยิมอะไรใหญ่เดินเลยหากไปได้ฮีบบนฮีแต่ฮีนั่นมันในนี่ก็จริงกันจ้าวันมาพี่ลุงตาพี่ก็จริงกันจ้ามันดันกี่กะลีก็ไปอยากสุร้องอย่างนี้พี่นี่ก็จริงนี่สุดท้ายบางงี้Krishanบางงี้สุดท้ายKrishanมันอยากไปได้ba kumaga central body na Shillong mo ya lang ka ti kaman Krishan ki hata genti ba nginyo iso da jingjok
Habayok bani keren bat principal ka Khat Saupra College uba Bolnes El Nong halor ke jing bamla ban penlong skol hagani ke sngi ulapan pau baka kta bahaya ki kena nrai haba phai pat shagani ke jing yakhi ula ong bau hab hi ban aya ke jing kershan namar kani ke jing kiu dor jong ka petrol bat ka diesel kan kta lut ya baro khamtam ke jing kiu dor ya ki mar ki mata nakadaw jong ndi ka road blockade ki kena ke mismyo ekalat benwan handi maupun kena kirina sebar. Itu kebadan ni marjan tiga poi ni ngakli ki saat ni janjan ki laban wan kijan. Ri berjengai ti ono ki benter kelas hai ban wan kijan. Ti bubun na jengai pada ki stom yo ban wan normal bam don kali tak we. Ti kemjor ki naik kai ki don ba nak di lokal. But ki bubun hi ki dina Shillong. Dan mal bam don kali ki stom ki ban wan thì umtan hiu kina kai bapoi mutasi la tangahi ya ga ba tang step ngami aso sla thì ngapoi ni san beji ngapoi ni ja ceka marka ru bloke san beji thì ngade ban respect ya kata ke ba pen bet taki seng phalang mo ya ga ba ni de nya bu renti kum ka jingkat san ajo po kan da basai ba plakli Pismu kumno kesannya meni jeki hari yang berding di bentar te toy nyumang ladu bah aku yang bentar kejing do jongka jing pelong school kai na do kini sna bradap na kaya lockdown bentar kejing don jong new covid-19 agabam semla suban pelong ki school di kelas rehadin bala ai ka tu ka order na kaya comment ban play na school ni dum dam hi ngil ya play de kawan dia yang beda kini jeki ka ba jing do kalong ba crowd sha na da kina reba phai phang kini ka jeki ba mata beda kan do sai manu ban mo ai ka jing ka sha ya kini ka jeki namar ka jing kyu dot prat chong kini ka petrol ka diesel ba kyu dot kini ki arteli benta ka petrol ba ka diesel tutip ba kadon ke jing kiudor ki yang ki mar ki mata kta bahai ke le kawan ka kta bahai ya ki nongrep ka kta tang yaki inde yaki na skuru habadon ki jing hi ba kungri le bede ba kan ni ke bentang in ai ke jing kesan kerparu ya sarkar bahkan lagum nu kan perkhat na benta ki beriu ki be kendo jing ya habide bat ke ni ke bentang President jangka Joint Action Committee of Private Vehicle uba Brosing El Nongbri ulapan pau ya ke jing sngongu ya ki pait ba ki balak kloy bani ya snok tilang bat kani ke jing yakhi bat ula kerparu ba kendang yai ai ke jing kershan shushu ula ong ba ka sarkar leng ba ki tenat patai khubor kalapan pau ba ka kwa ban penhiar shushu ya ka dor petrol bat diesel kumta ka dei ban peni da ka kam ban shupan pau ba ki kwa khnang ba ki pait ba kin hun ula ongru balada ka sarkar ka kloy ban pediang ya ka jing dawa jong ka seng MJACCV ki kloy ban wengno ya ka jing yakhi yo i ba kani ka jing pakhang surok khang ti yo i ba bo area ka dong thanjung ni mai rang subscription bor ko ni don ki jong ki nokpet nong jingo kar ban yo bor na kaleng jing stu ba don ki jaka ba ki pe ye jingo kalong ba baro ki pe ba ki sim bentalang light no tang hai ba pang ba stom dan kalian jengiru kloy banyarap iki bakal koy urut sakit hospital ki kejengkan kawat kiliang basim dawai ru unju dan yu babun wat ini station jengi hangir babun ki dukan ki yuru ki ai kejeng kesanlang bagi kang yu dukan ro ki complete dengan snoban ai jengiro ik pak ba jong dan ka jong tan berkadong ke jongi berkowai bagi kloy ban smutu ya kejeng lang jongi driver rengkap kita kali iru hak baga ni pelong ini strike lembaga kadau ba kalong namenta ka jingki dor pelap ke petrol bat ke diesel bat kumju ru bang kepat sarkar sepang tax koni por lockdown bahkan map no tangsan 4% nrai hadu menta ngayu i ba klempat na ka klempat khot banyak keran nrai menta singi ngayu i lemba kilap patai kubor lemba i disi badon burom jongi lapen ni syakmat ba nagaleng ka sarkar ka kwa bahkan penhiar susu yang dikodor jong petrol bat diesel henry ni pat ngong bangim de ban su pen i baki kwa henry ki ban pen i rak kam kai khnang bagi pat ba boro onyusuk no yang ni jingi ki jungi bo
sungtu ba sarkar kala sngap kan jingi ndre haba mentang isu ilap bor golong ba ki isu kwa tang kita ki he ki hanya jorong tigi amle ki ministar jongi jongani sarkar jongi te sai kan poy ta jing kwa la da kham pen i da jing tho ni ai da jing tho ni khot ekran sakami jong jing asuk la da sarkar ka kloi ban priang i jing dawa jongi kloi ban kerpat ya kaya all miklaya komersial vehicle ru ba kan withdraw no la da ka sarkar ka kloi ban map ini priang ini kijing kerpat kijing dawa kijungi ya kina skol nagleng jungi tengi klamdon kata garu bangin perking hendri ilong ki pakulit musim lam tak kina skol ru mari sumtu kidon ba kijung kijung kerdan tuli ba kidon kila ya to exam ru ai nagleng jungi jar ki baya ki ba de kina skol kalau ban polaj klamdon kan ban ga lenti bangin perking ki